Kani kadai ko All India Radio Shillong, ka khubor ban pule dai Alvarin Karwanlang. Kimat ki bakongsan. Ka India bat ka Saudi Arabia kilaya minjor ban yatrailang nang ni shakmat ban penduk jat yaki kampentriam ong Menteri Rang Ba'du Narendra Modi henen kasngi. La penlang ya ka program ajing hikai basisngi yaki nong to kot khubor da ka PIB Shillong rengkat ka jing yatrailang bat ka Shillong Press Club henen kasngi. Sedang ka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar Thawan ka Manipur henen kasngi. Ka jingyalap election ha kanu ka rukam ka deban kut no sapu prakanta shuwa kasngi election ong commissioner bat secretary katnat ki kam district council ka Meghalaya. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba'du Narendra Modi henen kasngi ula ong baka India bat ka Saudi Arabia kilaya menjor banyatrei lang nang ni jakmat ban penduk jait yaki kampentriam. Ya kane ula pensingau ha ka jingekren bat kinong pathai khubor hadian ka jingekren bat khuns im ka Saudi Arabia Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud ha New Delhi. Modi ula ban rap shu baka jingja badang Sujashan ha Pulwama kapen bagi kam lekno kilong kanong pentriam ka bakraw. Ula ong ru baka Saudi Arabia kadai kawai ni kiparlok bakong santam jong ka India bat bakini artli kiri kinang kam kentiu bat penbhasyo syo ya ka jingat trailang jongki hakikam yadari bat hakaliang ka yok kakot. Khuns im ka Saudi Arabia ula ong baka India bat ka rijong kila ban ya trailang hakibabun kiliang kentop ya karap karyang bat ka kolshor. Ula ban rap ru ba utrang ban penne ya kani ka jinya dai ka babha bat ka di India bat nangkam penbhasyo syo ya ka na ka benta ka jingbit jingbyang jong baro arliang kiri. Ula ong ru ba usngaus kam ba ka jinya dai ka babha ha pedang kinong yalam kan walam ya shibun ki ai ki babha ya ka Saudi Arabia bat ya kari India. Ka PIB Shillong rengkat ka jinya trailang bat ka Shillong Press Club kala penlong ya ka program ajing hikai basisngi ya kinong tohokot kubor ha Shillong Club henen kasngi. Chief Commissioner Katnat Income Tax Shillong Ron Moidas ulalong kongsan ha katay ka jinyalang ha kababun kinong tohokot kubor na Shillong kila don bentalang. Ron Moidas ulero ya ka PIB Shillong bat ka Shillong Press Club kibalap shim ya ka jingkit clear. Ban penlong ya kani ka program ay jing hikai ya kinong thokot kubor bat ulaong baka jingjob jong kanu ka scheme lani ka matrekam jong ka sarkar ka syong hakarukam pensapryang kubor ka badai syakipat ba. Udas ulaong ru baka judan ka jing snotho bakla babaro ki jing yo jong kiriulum ki light na ka jing syaot khajna kat baka jing shisha ka long badai tang kiriulum ki batrei ha ki jaka riulum ki ba light na ka jing syaot khajna om ha ki wepat ki jaka. Kani ka program kan yarap ha ka ban ai jing tip syakipat ba syapang ka jing siu khajna ha ka bedai bat ka yok kakot. Hadian ki jing ai jing hikai kaladon ru ka jing phalio jing mot hapdeng kinong e benta bat kinong ai jing hikai. Ka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar Thawan ka Manipur kalas dang henen kasni. Menteri Pelapisa ka jilla Y Joy Kumar Singh ula pensingau ya kamang tengka jong ka jilla nakabenta ka senam pisa tengka arjar khat khandai arpau ha ka yeng dorbar. Kani ka dai kasien ka balai baka sarkar balakli da ka BJP kala ay ya kamang tengka ha Manipur. Ha ka jingkren ple ha kani ka dorbar ka lat jong ka Manipur ka Dr. Najma Heptullah kaletho baka sarkar jilla kala wanra ya ka jingkio ha ka yok kakot ka jilla Hakaba ka jingwa jongka kalakiu da arpupra na kashispa hakasnam 8,000 khat nyau khat pra. Kala ban rapru bakaladan ka jingkiu haka jingyo na ki khajna namar ka jingpentre kam ya ka GST. Ka Heptullah kala pensnguru baka dona ministry kala bha pisa arpun ruklur prakon rulak tingka kum ka jingrap na ka sarkar pedeng na ka benta ban maramat ya ki jingjulor na ka jingslai hakasnam baladap. Ka sarkar jilla kala shemi kilat ki badon kam kentop ya ka jingseng ya ka jaka penmi ya ki jingbam dokha ka jingerap pisa ya ki nongrap ha ka ban rijingri ling baka National Livelihood Stock Mission bat kiwe de ya tho shu ka Heptullah. Ha Meghalaya pat ka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar Thawan ka Meghalaya kan sedang nado ka pratarik ulber bat kan kut hado ka arku tarik ulber. Ya kani ka rai la shem da ka
haka jingelang jongka Business Advisory Committee jongka ying dorbar thau ai ka jilla kabala long hanin ka sngi haka office rekam kabarim. Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalang shafi ka khubor. Commissioner bat Secretary Katnat Kikam District Council ka Meghalaya ula penbena baka jingyalap election lakalong lengba ki jingtho ki video ki surjing ruai lani ki jingyalang pait ba kanang ban kring ki pait ba nakabenta ka jingjit nong mi khat thamai shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat Jainte Hills Autonomous District Council kadai ban kot no saku prakanta shiwa kasni election kabamut baka jingyalap election hakanu kanu karukam kadai ban kot no hakapor saw baje janmit jongka 8% tarik menta ubnai Watla kaseng BJP ha Meghalaya kalapan bena ban penyang armut ki kertong lajong nakabenta ka election Lok Sabha ha ka jilla ka Meghalaya Democratic Alliance MDA kabadai ka sarkar senrap ka Meghalaya kampat lek patiau berkadang perkhat chapang u kertong riu luom balai manlang da baro bakan penyang ha kane ka election ka sarkar MDA ka bakan thop ru ya kaseng BJP kalarai banya jit lang uwei u kertong balai manlang ban penyang ha ka election Lok Sabha Henry ka BJP menta kalapan bena ban penyeng no laki jong ki kertong natura bat nasyolong. Haka bakran halor kani ka jingle jong ka BJP u President kaseng NPP u balong ru u Menteri Rangba ka Meghalaya u Conrad Sangma u laong bakawai kaseng sang perthai ka donya ka hok ban rai ka lakan aireng marwai ni da ka bes ngok tilang bat kiwe kiseng. Haka juk kapor iba don kupar Roy iba long presiden ka UDP ila ong baka UDP ka simkia tangi kiseng riulum bakan jit yaw kurtong riulum balay man lang dabaro. Presiden Ramnath Kovind hinin kasni ula ong baki bor banyo na kamaryang bat kasaw dong saukun kilong kibenta bangidey ban pikir bha hakini kipor kibamenta haka baki jing start thamay bunjat kilanang Roy shai. Ula krenya kani haka jingyalang International Conference and Exhibition on Energy and Environment kabala long ha New Delhi. Ula kentui kinong tau an bakin tau da kiboit kibala bantek lakam ya kijing kibedai bat kamay maryang. Kovin ula ongru baka sarkar kalong kabala IT lut ban penyo boarding electric syabaro kinong song kari hakador kabakham duna. Menteri Rangba ka Meghalaya u Conrad K. Sangma ulaong baka jingbuat ikikendon an balabu nakaliang ka Meghalaya baka Assam kanyarap shibun hakaban pendunay ikijing yakenat ki bawanja kaka hakitain kaput. Ulaong baka sarkar Meghalaya kalapan singaw baka jingbuat perking ikikendon an balabu ringkat ka jingya trailang da baro arliang kamtam nakaliang kibor penya ya ke district baki pulit haki kaput kan yarap shibun ban penduna yakijing yakenat haki jaka kaput. Kajing tungkam sipai nakabenta ki samlashin rang haki khatwai tali ki district ka Meghalaya kan long haka hanya kadek ulber arjar khat khandai Hamariani Assam. Kito ki bakwa ban rong haki kam sipai kum ki medical assistant kila ban apply online. Kajing sim kerteng nakabenta kani kalasdang bat kan kut haka artarik ulber arjar khat khandai. Yaki admit card an pa lingba ka email address baladap register haka laitarik ulber arjar khat khandai. Yaki jingtip ki bakham benya lakban yo na ka Army Recruiting Office Headquarters Shillong lani pi lakban pun ha u number not lai Henry Saw Arsan not Henry San pra iway lani let shaka website www.joinindianarmy.nic.in. Chief Inspector jongka Boilers and Factories Meghalaya ula penbena babaro ki tray karkhana kajilla ki deban aishuti ki nong tray haka arpunyo tarik menta ubnai klem kajing ot ikajing siu khnang bakin yo ban pendap ya ka kamram ban thap vote nakabenta banjit ikinong mi khap thamai shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jainte Hills Autonomous District Council. Deputy Commissioner Excise ka District East Khasi Hills ula penbena baka arpunyo tarik menta ubnai bat tarik ulber kandai ka dry day baro ki bonded warehouse ki bar ki hotel ki club par ki dukan dikyat kin khang hakatai kasi.
Bat katung ilapoy siya kabakot jang kakubor kabalawan siya na ka All India Radio Shillong. Sa Shipor kataha kapuar prabaji nginyeso baka Delhi Station na kabunta kakubor hakaktin Hindi kabanbuat pat na kakubor hakaktin Pareng hakapuar prakhasan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong.